Kani gadega Patisi TV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Nonghikai jong ki skol sarva shiksha abhiyan SSA jong kane jela ki bahapo kalama jong ka Meghalaya SSA School Teachers Association kila dawa nak Sorkar jela bakadai ban pelat no ya Tulop jong ki hapo ka arpho tarik mentau benai no pra bat lada ka Sorkar kam pelat ya Tulop kaseng MSS ASTA kalarai ban net tiet no ya ka jingkhang jong ka yeng bishar bodan burom jong ka Meghalaya High Court. Ya kani karai la shem next ngi ka khat artrik unopra ha ka jelang ka balalong hajan ka additional secretariat ka balapulong hadien ka jingi ya pajba ha kani kanong ba shulong shuwa jong kani ka jelang Nonghikai palat hajar ngot ki balawan poi na keleng ka jela Meghalaya kila pelong shuwa da ka jingi ya pajba kom ka dak bandawa na ka Sorkar bakan pelat no ya ka Tulop jong Nonghikai kan thop ru ya ka jing dawa ban penkeu Tulop ka ba ka Sorkar kam shem la le ai menta la phrabnai kan thi kata nadu ka sitereng unai tong jong snam arja khan reu balala hadu ka arpra tade ujemang jong news nam arajar khanyo batru bandawa badai ban Siew no ya ka Tulop ka basan banai kata nadu ka jong ubnai nailar hadu uno pra mentau snam ya kani ka jing ya pajba lasdang na madan yorengham shillong bat penkot pat hajan additional secretariat ha ka jaka penyang kali keberan persya ka office rekam jong ka BSNL ha kani ka jing ya pajba Nonghikai klara alang ru da ka jing tho ki bala tho penrem yo Dr. Mukol Sangma da ka batho ha ktien pareng ka ba ongkom ni Dr. Mukol Sangma, we can't wait any longer, no salary, no rest. Nang ta ka waipat ka batho, Dr. Mukol Sangma, step down if you can't solve teachers' problem. Ringkat ka jingi perta man penrem ya ka Sorkar MUA2 ka balalam khmat da ka sen Kongres. Tang ke cing skam cong ke cing iki jungi wan mut panang ne onara de paning ni pati ying nil sange em. It is just the beginning. Kane tang ke cing skam ne piang kundo. It is just the beginning. Nara ka Sorkar kang pelai ya ka Tulop jongi apa trik jong mentau benai na kaliang jongi min sa sim da ki wai pakilat kilem tu baniki dia hane manginai pok ya ka Sorkar bakan pelai ya ka Tulop jongi apa trik jong mentau benai kata kadai bat area bat ka Tulop Tulop ndai so sa play san play ka ban play habo December la kim la ban play ya kani ka area jongi ka ba prop nai ka ba kidon ka bisa ku ba prop kundai klore bat ka Tulop jongi san play ka ba kidon ka bisa ku ba shispa apu nyong klore la kim la ban play hapo Patrick John mentap na ingin file da ka right petition na po Pinya menjori ang baba ni file da ka right petition na po ito. Sebab ingin penkut nakwa baka Sorkar kan tipsay baka wise jangi mentap ka nang ba kada hapo Patrick mentap na Kada ka Sorkar kamla ban pelai ka Tulop prabnai ka area prabnai ka Tulop san bnai the next agitation ka lang ba in file ya ka right petition hapo Meghalaya High Court Yamanjor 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 Kublai semua